Kublai fi barok ki parok ki bapei yang ni video ban ngap yang sabhai fi share YouTube channel jonga. Te hang ne por shwa bin sedang yang video ngak kerpat ipi ban pin sabha. Ban like, share, ban subscribe yang ni YouTube channel jonga khnang bangalak ban penmi sisu. Ya ki video ki baper. Hagi ni si ki baladep ngalap penmi ya ki video kumno ban rai ya ki rai team song. Jong ga Women's Week bar Women's Sunday jong no snam arjar atun rio. Te hang ne por ka KJP Assembly ru kala pha ya ki rai team song. Jong ga Youth Week ba Youth Sunday jong no snam arjar atun rio. Te ka chong happy ki parlok. Da pi kwa ne am bangan penmi biang kumno ban rai ya ki team song jong ga Youth Week ba Youth Sunday jong no snam arjar atun rio. Te sabha ban ai comment jong phi namar ba na penmi khnang ya ki ka rukom kumno ban rai ru ya ki team song namar ba bun ki parlok kiba ong inga bangan sabha ban penmi kumno ban rai ya ki team song jong ga Women's Week ba Women's Sunday te ya ki rai Youth Sunday ru ngakerpat ya phi ba pen ai ya ki comment jong phi la ngan penmi ni na penmi ya ki rukom kumno ban rai ya ka team song jong ga Youth Week ba Youth Sunday kang kita kintin kublai shibun